Bro, saya simpat mo. Menta kami pat ke jing puli ka dina ka sam ke basis pa saw, bat ka sam ke basis pa san. Ti habangan puli menta ya ka jutang. Ya ka jutang blay mo na ka sam. Ti haperkan hapusan hinala dia. Nginom la ban ong baik ba nga ngan pen kia ya pi lani nga lani ngan pen sungutu ipi lani nga ngani pentian ya kataka jing sungutu junga ka jingmut berkat jong pi ni hakal yang sentur jong pi ngi nala dehi mana we po we ubriu ngi hak berkat nala dia kumno bangin trei kumno bangin kta kumno bangin kiu kumno bangin kenseu kendiap kumno bangin yo jingko jingkia kumno bangin hikai lani bangin penbahai ki mlang salang kani ka dei nanga na phi simet nala dehi dia lada pimdon kata ka bor sungutu lani ka jing ya pediang lem ya kata ka jingi pen ilem te kamut kalong ka bae lada pimdon kamon naladi ti dena kata kadau kamon ka ban nangkong hi ka dena ladi ti haba pinget hala ka jinget jongpi lada pinget ba pila ban le ekono nei hala ka jinget jongpi la bet ban long kata ka di ka jinget jongpi ti lada pi sungutu ba lada ngale akum tu nei kanlong kamut ndai ban skap ino kamut pidi ban nget hala kataka jenget jongpi bar kathong jongpi ha kamen siam jongpi ti kadi katahi ba ngila ban kio hadin habut ti lada ngimdon kano kathong pan ti kat bangile ka sya pendik lani sya pentut lani kamdon ka jing urlong la thumu kumtu long kumtu thumu kumtu long to phiap anwat ek tanrai le jong ken wat ek tanrai le jong nda pila wat ek tanrai le jong nda pila siam ek tanrai le jong ni ka basuk ba kamen bat ka ba pensung bhai kamen siam ka de kata hi ka ba pin sa siam kamut ka tanrai le jong hi ka nadu ka tanrai jong ka jing em nangkong hi de ute sto pin ha pha che ute ka tanrai jong ka jing em jong hi de ute de tang ublai de na ta kata ngon ong ipi habangan pulir mentana ka sam ka ba sis pa saw nadu ka dekot ka ba arsan bat ka sam ka ba sis pa san hadu ka sam ka ba hadu ka dekot ka ba sausan ti menta ngan pulir no namar ba ka jrong mo don ka duriau ka ba he bat ka ba yar laboy da ki jing thau bom la nyau jing thau ba im barit bat ba khrau hangta ki ya ki lieng hangta uile kai ulia bia than uba mela thau kini boro ki pet shame ba men ai jing ba mi ki haba don kam mela ai haki ki pat ki khar ki tam ya ka haba me pliet yala kakti ki bam bat ki la kadang haba mela phai shawei ki sngew khau ej haba mela simno ya kaman sim jongki ki yam bat ki phai biang sa ukhandeu hanrei metang supha yala mansiam kilaki imbiang bat me penthamai ya ka perthei to kaburam utrai kan sa junom to utrai unsngo kumen haki kam jung u utang supet ya ka khandeu ka khanyu utang sukta ya ki lumba ki mi tadam ngan rwai ya utrai kat bangadang im ngan rwai yero ya ublei jonga kat mangadang sa mansim to kani ka jing rwai jonga kan sngo bha ya utrai ka jing kemen jonga ai ba kiriusnio kindu khoj na ka perthei ai ba on omdon riu ba mansu to karkhu ya utrai ko mansim jonga haleluya na ka sam bas pa san ublei ubat ya ka ba ulakular kata ka di ka jinget ka ba phi nget ka ba nget ka jinget ha ka mansim bat ka jinget hala ka jing sngutu hala ka mansim bat hala ka jing mut perkhat hala ka do nut ka ba nget to aingo ya utrai to kerpat ya ka kerteng jong u to penbena ya ki kam jong u ha ki jat benriu to ruai ha u to ruai yero ya u to yalap ya ki kam phla jong u to sngaw sarong ha ka kerteng bakhu jong u ai ba ki do nut ki bawat ya utrai kin sngaw kemen to wat ya utrai udei ka bor jong phi to wat bandon bat u silenter to kan mau ya ki kam phla ba ulale ya ki kamba jong u ha ya ki rai ya ki kamba jong u ya ki rai bishar ba ula ai phi ko khun koksiu abraham u sakri jong u phi ko khun u jacob u balajit jong u ma u udei utrai ublei jongi unong hukum halor ka perthei boro junom ukan ma wela ka jutang yala ka kular si hajar pateng benrio ya ka jutang
ba ulayele ba ulayate badu Abraham kakular ba ulakular ha u Isak ula penskem yaka ha u Jacob kum ka an sensar ha u Israel kum ka jutang si junom man ba ula ong ha phi ngan ai ya kari kanan kum ka banta banyo kenti man ba kidang khenjat ngut kempat dabun bat kum kimander ha kari man ba kila susang na kawai kari sa kawai pan na kawai ke hima sa kawai pat ka jat benriu syam la ailat yano ban le ben yeki ula kan thet yekis iem namar jongki hey war kata ya ki balas le jonga ya ki nong itu lupa jonga wat le sniu haba ula panpau ya kanem sniu hakari bat ula simno ya ke jingbam baro ula pha sakmat ya ula pha sakmat jongki ya uwei ubriu u Joseph ya ubaladi merau ki kejat jong u kilamong da ki kenjeri karendang harendang jong u la pendeng da usruang nar hadu ba anda urlong ya kaba ulai thu lupa kaktien utrai kala pensisa ya u usiem ula pha pelat ya u kenrat ki jat benri ula pelat lut ya u ula penlong kenrat ya u halor ka yeng kasem jong u bat ula peniat ya kispa ki hajar jong u ba undup pentebet ya kirangba hima kumba u ibet bat ban hikai ya kitamen kisan ha ka jingstan te u Israel olwan poi sha Egypt u Jacob ula syong basa hari uham utrai ula penroy ya la kibriu bat ula penklan ya ki kampalat ya kinongsyun jongki ula penkelai ki donut jongki hadu bakinda isi ya kipa jong u kindale sianti ya kisakri jong u ula pha u Moses u sakri jong u bat ya u Aaron u balajit langba jongki ula pen i yala kidak haki kampla hakari uham ula pha ka jingdum bat adum kari Henry ki Egypt kilapan e yala ki ktin jong u ula pen kelas 6 yaki bat ula penyap yaki dokha jongki kari jongki kala boy de ki jakot wan haki kamras im ula keren teki kan perjong teki kanyong bat ki kan perjong kila boy baro kawai kari ula pha yaki da upria haka jaka uslap bat ka ding leili kaleng kari ula syo yaki ding wan bat ki ding sopong bat ula penluet yaki ding kari jongki ula keren telawan mi ki poj bat ki poj suwa klemla khenchu kila bamdu yaki jing thung jing tep hakari bat kila penjot ya ki so kilangkha jongki ula syo yaki khun nokong baro jongkari baro kisok nongkong ka jinglong rangba jongki nangta ulai lam yaki Israel bat karupa bat kaksiar bat syam ladon wat uwei naki uba klemwan ki Egypt kila kemen haba kilami no haba naba kila sengutriam yaki ulaka yaki da ulo bat ulo ai jingsyai da ka ding menmin haba kilapan ulawan ra kiar yaki bat ula ai yaki ukpu na beneng haban da kedang ura penang ya umau siang bat ka kala kersoy kala tuit lang ba kari siap kum kawa naba ula kan mau yala ka jingkular bakut kaba ula ai hau Abraham usakri jong u kumta ula yalam yala kibriu da ka jingkemen ya ki balajit jong u da ka jingrisa ula ai haki ya kari kinong mani blai thau kani kabakut mo kani kabakut kadena ka dekot ko basau ula ai haki ya kari kinong mani blai thau ula sya bakin dakhol ya uso ka umsep ki jentil khnang bakin dup sumar ya ki hukum jong u bat kin dup rakhe ya ki an jong u haleluya kani kajutang ublay kani kaktin ublay ngas ngangu ya ublay ti pinhap ban perkhat pinhap ban puson namar ba lada pikeli na kino kinong tok nong syukur lane kini ki briu ki bomdon kata ka jing sempang lane ka bor sngotu haba ki pule ke bible kin ong bet dakeli ong khasi udeu hane udeu khasi ngam nget bo kidei khasi ngam nget bo udeu khasi namar nganget be bo udeu nyutrap nadu handai kulong kuma nganget bo udeu nyutrap ngaklam nget bo udeu khasi kamut kade ka kentien balasya keren tomet hanor hano dano dena kata kadau ba ngi pede habangi dang lung ke jengmut perkat ngi ong ngi dei kasi kamut kade ke jing sya elam bakla ngan ong ngi pi namar belei hangni haka dekot ka ba saupusau na kasam ka ba spasan ko ong kumni ula ai haki yakari kinong mane blei thau
ula sya bakin dakol ya uso ka musep ki gentil kidi pareng kinong mani beli tau kidi kadi gari India kenang bakin dup sumari ki hukum jong u yangi mo kenang bang kajat ben rio new trap kan dup sumari ya ki hukum jong u blei bat kin dup rakhe ya ka an jong u aleluya ya perkhat hi mapi ba baleng ong ye kata hadu menta bangam semlanget ba ngade ukasi nget badu new trap namar new trap udai u Israel bapura Handai menta lada pipi ekran ya kata jingi lam bakla jong ki nong siliang nani jong kita ki brio na siliang keduriau mo ki pareng haba ki wara sani ya ka mission jong ki ong ka mission kamut ayu mission kamut ka bala ban kata lani kata ka mission jong ki ban atak ya ki country jong ki pher kiri ba pher jong ka perthai mission kade ka jakwa ban kata ya ka ki country jong ki kwe da ka jing start jong ki kat kum ka jok mission kamut kade ka jing kwa ban lute ya ki jing don jing em jong ki ri ba pher kata kade ka mission ngingim la ban tim Henry kata ka mission jong ki ngayu i ba pleng kata ka mission jong ki kala kata si syai kedai ban rio jongi bat ngila jot ngila pra ngila rem Henry menta ublei udon rekat bat ngi ngan ong ipi sai sinpat jar ki banget ngan ong ipi onda ka khor ka kriam kala kio klip adeng bat ngan sehikai ya ki babut tanrai biala ka tanrai la jong bat ki banget biala ka tanrai la jong namar bali ha ka jinget jong uhni trap ndai bat ha ka jinglong jingle jingkam menta kala bat ngimla ban len ya kata namar ngatip ha ti balai ngasoong kumta namar pa ha ka jing yoi jonga ha ka por jong ka jingle jingkam jong uhni trap habo ungu blei udam blei kamut kala pher lut adong sedong bat hangni hi pin satip ba habo upuli wa ingu aidam yu blei ka jan spong umju spong hakli bat umju phong juti ha kajat kata kade kaba ibadeng itip sakawai umju duai hiru ya kita kilelum kiliwa uduai ablei terkenrat ko blei terkenrat me unubu nong tau nong kum nong batai klong beri man beri kum tater termo ba kenang bangin dup roy parum pare akning sela pertei kat kum ka hukum ku jongme kum tater ter ngi puliat ngi duai kum ta henrei suki pasuki bat ngayu i ba ka imlang salang ka akor ka buram ka hiar arsut bat kamdon chu ka jingi ya buram iwe da ka ba ngi nyoben nyopo ya utemen bala pu nyuli lene ka utemen ka bala pu nyuli lene ya ka kan thei brio menta kajuk pen i rampong kat ba kili ran pede ya kata ka ke bala bu da ublei terkenrat menta haba ngani kran ye pi halor ka jinglong hasnong atau ti kai kabangang ong ba kata ka juk pen i rampong haba ki pong putulon jeans ki pong blouse ki pong yu ki that ye karan karem pet ndon jeng kersya hande da por ba kila yu khun ban aibu pede datkan ikun du kili ran pan hari kalong do khongpong tiam dei bang bisni karyam ka bet hanrei ngidi ban snguthu oken haba ka bha ka banta bal adu blei terkenat ngim la alaj ha kata ka syong man dei man la wei po wei ubrio la tha khunang e ka ba unwat e ka brio ban man la wei po wei ubrio u hab ban lek ya la ka jong ka brio ban yelong ka wei ti man la ka wei po ka wei ka brio ka hab unwat ya la jong tengah man la kawai pa kawai kabrio kahap anwat ya law nong busa kahap anwat ya utau research jong kaying kasem kahap anwat ya utau nong da nong ker kahap anwat ya unong sa unong tia kahap anwat ya nong penbit penbiang na kabanta jong ka henrei hakani kajat benri jongi khongpong hadu musko thu shu balai bangang soong yapi yakani baro mdi bangi iben kan thai ni senrang henrei da perkhat kain na layang perkhat ke na larampai perkhat ke ya ka eke jing hikai jong kemenor jong ulong suwa mansua jungi haba urang ba mansua lada ajat makana syaka kenthei la yo ya ki khon lada ajat makana syaka kenthei ya ka jing don jing em ubat hala dia bat ngina kan mau hi ki ong ubsai ngkur ubam jing lok namar balei ba phamtre ban ajat te ti bon hi ki ba ngihapan pensyai ba balai ba kadang kata ka khana sisin mo ba ka ong kata ka brio ba o kido todong te kidi ba dolap tengang ong dolap kumno ku
ka ong ba ipa jungar di do tong tang ba haba marsia klat ipa kikur kini no khandau ka siam ti ngang ong haba khande kade khandau jong ka kurte ipi don kam taman penroi te pila roi te le no ken kumnoi khandau ka kur ngila ban ai lada pi pila ai jat chau kpa te kemut ka kur ru haban perkhat em ti dina kata kadau ba balei ba ngihapan keren ya kata ngihapan pensai kata namar balei kat kum ka jutang balei te udok tudang biate tang ya te kur prarang ba te kum ya te ka kentei Henry ka kentei la kam ko ngu te namar ba ka hablim ka hab wat ya lau jong tengah te kemut hab ko ngu yu tengah em ngim kwa ba ki senrang ru kinwan le ben ya ka kur ka jat jungi bat sisen ba ulajet kemut unjet adu bakut ken ba unom le ben de ko ken ti Henry la dapi ya keren kat kum ka anjung bahalor tam bat ka imlang sa lang ka jungi ha ki juk mencua kade katahi ka balatho ha ka jutang jung ublei kade katahi bagi kon nyutrap nyuskum ki ba ki nget ya ka tanrai bat ka tanrai jung ka jinget jung ki ba kim don ka jing tho jing tar kade bagi scam ka jinget tang hau blei bade nak takada bade ba ngidon kampan ha ka kata ka jangi im para brio pat bangin but ya kataka akor mani blei pat ba kamut omdei kum kani pat ka jing hikai bawan hikai yang dia kamut dangil alung kristan ru nginang don taka jing pet mat dong pat katai ke balang ka bakum ta katu ke balang ka bakum ta kata ke balang ka bakum ta balang jongi ke basisha balang jongi ke basisha hadu basnguk bam maloi ka jing mut perkhat ka ba ka jat benriu jongi kamut lai klumar tang prabalang lai klumar lap harian nangkong nang ta hadin sa praseng balang hadin sa prasinong prathaw hadin sa prahimasima hadin sa kajengi apa ya pra ubaduk baruspa hadin sa kata kajengi nyoben prarang ba hadin sa kata kajengi nyoben prakanthei hadin sa kajengi nyoben prakhna arit namar ba ki nong hikai ki kimi ki pa kim shemla bat chu kim shemla kan mau chu ya kata katanrai kamanor ba ki long suwa mensuwa kulong kuma ki lai hikai bat daka akor ke buram ban seneng ban kraw yala ki badang ki dang san ne ki kun ki kti la ki henman parai ki persa ki longdian mandien handai suki pasuki kano arsut bat haduk menta ngepen kumno kalong ke mlang salang bat halaki sngi kelai stang ka jing snio kabangang daranggo hasnong jungi mensua ladang ibu hashteng tiap ukhaw si berni rum juja menta pat wat ya ka ba pibu kulumar kemut na duari yang jong piru kanang ja kabalengo kadi kataken nda pilabu hangno ha kajing sisya kajing itiplam klayam no amdon kajing sungtu kadon tang kajing kwa bam kadon tang kajing kwa sup kwa yo kamut kabala tap miau no ya kajing itiplam ti kamdon chu kabor sungtu ba ngin ya buram para brio kamdon chu kajing sungtu bani buram hakten kathliet kamdon chu kajing sungtu kaba ngin nyokor iwe ti de nak takadaw ba balei ka imlang salang kalong kumni bari nak takadaw ken ba ngi ibang ya ka jong kiwe ngi klet ya la katanrai kade kata ti ka style be rompong ngi ong na ka new fashion mo yung ka new fashion ka style thamai haba pila be ka style thamai pi klet ya ka manor de nak takadaw kibriu ki bastat parong ki ong all is gold namar balei kabarim kade ka ksiar kathamai kamut kade kanong penjot de nak takadaw ba kai ka jing koridor jong ka ksiar handai bani ka ksiar ru kanong koridor su utei bat ka jing start bani ka rupa nang koridor utei bat ka jing start ti amdon dor kai ru ka ba khamla palat bani ka jing start ka bala adu blei terkenrat ti haba pisngotu ba ka jing kraw jong ka jing start ka tanrai jong ka jing start bat ka tanrai jong ublei kade ka ju te ublei ude ka jing start kade ublei de na ta daw la da pi aingu aidam yo ublei bat pi pan ka jing start bat na ublei terkenrat ublei us ai pi bat kata ka jing start ka long be ba phin hab ban tip ya ka ka ba pi kwa pi hab ban sngotu ya ka ka ba pi kwa bat phin yai ne ya ka kata ka ba pi kwa te de na ta daw ka jing start kade na ublei ka jing sup kade na ublei ka jing palai ka masem kade na ublei bat halor jong kita ki baro nangkong hi kade ka jing start on ong pi ublei ude ka jing start kade ublei namar uthawi ki baro da ka jing start ka jong ti amdan mano ubala banjob yo ublei wal da mi kinong tu pan na uwe hadin uwe ru handrai ublei udang buri hi la ka jing start namar ba ude ublei
bat sim lapan I hiru kadur khmat ha unu utau nung itu lupa uba ublei upha te dena takadaw ngon ong ipi ublei ublei bat lada upha ya ukun ba marwai sani seperti iru udai tang ubrio handai kabakut kamot dei utei ublei te ublei hi ti hadin jong kejingwan jong trais kris amdan syuk mano bawan ti kai kaba nga kwa ban pensai pi ya ka kaba latho hangni bar khot kade ban pan kan mau ya kaba ki department jongi ki nadu Abraham Isaac Jacob Moses ti department jongi ki ba ngingi nget ki de ba skam ga jinget tang ublei de katahi ka jinget bangi hapan bor enti ya kata handre kejingon pharia jongki kiwe ban yalam bakla te kamot nganom la ban nget ya ka kaba ki department jongi ki hikai ngabur enti kata ban nget betangi ublei tang katahi ti tangkini kentien keblei sibon ipi bro satya asuk